Ki bieit ki ong ha la ka dohnud, ym don Blei. Ki long kiba la jot, kiba leh ïa ki kam ba isaid met, ym don mano mano ba leh bha. U Blei u peit na bneng halor ki khun bynriew, ïoh dang don mano mano kiba stad, mano mano ba wad ïa U Blei. Baroh ki la ïaid kynriang, baroh ki la bit tyngit kumjuh. Ym don mano mano ba leh bha, em wat uwei ruh. Hato kim don jingshemphang ei ei kito kiba leh sniew? Ki bam duh ïa ki briew jong nga kumba bam kpu. Kim ju khot kyrpad ïa U Blei. Ki tai hangtai ha ka jingshyrkhei kaba khraw, ha ka jingshyrkhei kaba ym pat ju don. Naba U Blei un sa pynsaphriang ïa ki shyieng jong ki riewbymhok, un sa pynjah burom ïa ki, namar U Blei u la kyntait ïa ki. A ban da wan ka jingpynim ïa ki Israel na Zion, ynda U Blei u pynïoh biang ïa ka jingman bha ki briew jong u. Ki khun u Jakob kin sa shad kmen, bad u paid Israel un sa sngewbha.